Perlok hakni ka video ko bamentakan pensngoi pi ya ka khana syapang ki arngut ki syukurim. Tekini ki syukurim ki ya iya ki sungtanan bha dang nang kong hakapor baki dang syua sa lang kum kawai ka yeng kasap. Bat kila don ru uwai ukun shinrang. Henry kat banang ya ki sngi ki snampan uta ukurim ulas dang du jing iya jala ka jong ka kurim. Namar ulayo isyo iya ka man la ka sngi. Bat teng teng daki kum ya dom ungia abahaya ka. Bat kani kelaja bon sien hakata ka jingade ka ba nyos nam ka jongki. Badakadaw jong kani ka jingja suki uta ukurim ulas dang sho jing ie ya kawai ba de ka kanthai ka bashabar. Badakawi ka sngi anda ulapoy hiyeng damit. Usyamba kata ka kurim jongu kadang syad jingta na ka menta jongki. Bata ka mensim ka bakhya ulalet syajan jongka. Da ka babat artat ya kikiti jongka ulaong. Ngadon kam ban ong jing ong ya pi. Henry kata ka kurim jong upat kam shim la kali ai ru em yu. Henry ka shus ngap no namar bakadang sngo thaj na ka bateri kam. Bat kum ta kali ya bam jamit no bat kat bakidang ya bam uta ukurim kwa shu ban set bat ula ong ha ka kurim jong u ngakwa ban ya laj no bat pi. Parlok swabas dang ko un tip pi shapang kawai ka apps Karami Circle. Karami Circle kalong jing le kai ka ba khuat ber ka dik apps ka ba biang an 100% men pen i ki bu le kai jong pi ha ka ba phila ban le kai rumi ban job kusnam pisa. Karami Circle ka dik apps ka ba khuat ber ka ba bha ha ka ba phila ban shampalat shikror tam kinong le kai hangne. Kum tala da pinang kumno ban le kai rami pinyo kusnam pisa da ka ba phila kai ka. Balada phim nang ru ban le kai ka rami pila da ka basuk banang da ka ba phi hile shwa da ki jingla kai practice game ban hadien kata da ka bai le kai ki cash game bat pila ru ban job kusnam pisa. Hakarami Circle pidan ka facility ka ba khuitam kirkom thap pisa da ka ipe ru kidan na ka menta jong phi la ka long da ka PTM phone pay credit card debit card pila ban thap ha ka no ka poru kani ka jingla kai Rami Circle ka long ka basuk bat ka ya jam jai bharu ha ka phone jong phi kumba pila ban yu hi dala de ha ka ni ka screen te parlok pila ban download amanta na ka link bal ai po description box bat da ka ba register la de pila ru ban yu adu 8000 tingka kum ka bonus bidang sobha ha ka sin thap bisa ban kong e ka jong phi involves an elements of financial risks and may be addictive. Please play responsibly at your own rates. Hadien makata ka kurim kalayos ngo bo kwa banyalaj no bat ka. Kala lengo bat thangyong kadur. Bat kala kali. Balay pikwa ino e nga kumta. Henry ula jubam. Piteb hi bon ki kimya bahashu ha ka jinga dei jongi. Bat da ka jing sngo si kala ong. Tekamon pisngo thu ya kata hadien nyos nam jo ka jinga tho jongi. Bat da ka jing dom mula ong bat ya thu ruah ka bola don jing i chawai menta bat usngo bau iet bhai kata kan thai ka bat thmai jong u bat ukwa ru ban ya shong lang no bat ka kata ka kurim pat da ka jing ja umat klalej no ashkam rathia klem dong ai shu ya u bat anda kla kemen step kim shim lai kran ai tat anda sa shpang kata ka kurim klalej sajan jong u bat kala ong ngakloi ban pediang ya kata ka ba phikwa Henry tang lada piko ngu panle ka wei ka kam yanga baru tau kurim ru namar bolak kemen bak ka kloi ban pediang bakin ya lai kumta ma uru da ka basuk ukloi ban le ai na ka menta jongka bat kala ong ngam kwa pisa ai ru em na pi Henry nga kwa ba pinyalaj bat nga tat hadien dadap shibenai barapo kan ka shibenai nga kwa tang ba pinra yanga nakam rathia shadu kam rasja man la kasngi Habayas ngaw ya kata utau kurim umut bakalak lebi. Henry tang namar bau kwa pat banyo ya laj no bat ka ukloi banle kata ka kam. Bat kumta ka sngi ka bandengkong. Bau sedang bandra ya ka baro arngut ki snow shem jing e ya kane namar kimpa jumlien banle ya kane. Henry habau kun shinrang jong ki pat uyo i ya kane la thap kati de ka jing keman nak bata jongki. Bat kata ka kurim ha kata ka por palawan kam hajan skor jong u. Bat kala ong artat hau wat ya thu ai yau khun jangi bangi mut banyalaj no abayo sngo ya kata utau kurim ru la ko ngo Henry usngo mong usngo pang men siam pat na po bat sa ka si ka ba arpat kala long kham suk ya ki banye ka baneng kong bat kat ba utau kurim udang ra ya ka kata ka kurim kala shania artat ru ya ka khli jongka haka shadam jongu bat utau kurim ru ula pet ya ka bat usyam baka itang yong bat ngosi shibun bat kani kelas dang kata yu
bat kumta kat ba udang ra ya ka hagi sengi ki baar balai ki basau usngo pa ulale bakla ya la ka jong ka kurim ka babhabriu ka jong u Barakawi ka sengi kat ba udang ra ya ka usngo ba katu ka jing idru kelas dang ban wan biang hau bat usyam ru ba ka isyo tlat bat ka irai kho bat sngo ba syam la sumar bahaya ka barandala poi ka sengi ka bakhaddu jong ubnai kat ba udang ra ya ka usngo pang men siam ban ya laj no bat ka kumta hakatu ka sengi hi sngo la sha shu bat bud la lej ban ya kundu no ya katu ka kan thei ka bo umut ban ya shong thamai bat ula ong ruah ka map yang ngam kwa ya laj shu bat ka kurim jonga baru la ong ru mentang sngo thu ba kan ka jing ya tho ka ba news nam ka jonga kam shim la ya bah dinamar bangam judan por pan pelaj na ka bentai kurim jonga bat ngam jukan mau ru ban nyoko de ki kam ki baret ki badan ha ka jing em jonga Henry ba kata kan thei kala yo sngo kan ni da ka jing dom kala tha pat gran dom yu Henry ma upat pen sngo ya kata bat ula lej phai no shayeng harangkat usin tieu hakti nak benta ka kurim ba ye jongu Badun daw la rung hapo yeng la lech kamra ban wat ya ka kurim jongu bat ban pentep ruh ka ba shim kwa shu ban ya laj no bat ka Henry usyam pan ban ya ka ba ka thia hajing thia bat bakala yap bat ula syam ru ya ka shiti ba ka tho na kamta jongu baong ba ka dan ya ka cancer bat la shu ban pan ko ya ka bat ka tep ba ka dan satang shi banai ban em bat ka sngo thu ba kan sayap no kumta kam shim la kwa ban pentep ha u bat kum juru kala phak nang e ka tu ka kam ba unra ya ka man la kasni kum ka dak pen i ba ka kwa ba kan pen i ka nuksa ka ba bha hau khun jaki ya ka jing tho jangki baru tau kurem wat la dau kwa banong ba udang i ya karu kamen toy shu namar kala slam kapor ya u